Parlok hakane ke video manta kasingi an batai fish pangkawi ka khana tangna manta ki khana baladap khat prasnam sajrong naba kane ka khana ka long ka bakham shar khai shushu bat ngi deiru ban husiar na du manta hanrai lada husiar umusiar ru wat klat pat ban subscribe ma habas tangka film pin iya ka karla ka barang khot iya ka tamsin ban mi shabar ban pin iya ka jing itanan jong ka swimming pool ha kata ka jaka komta ka tamsin tang mari iya kata ka jing itanan kala kamen bah Bada kena ke por lapen iru ya ke lusi ke barang keren fun ya la ke jong ke kemi. Ban yetu ba makaru ka kuak bah ban lisang bat ki parlok. Namar ba ki layo syuti na ke jeng pule. Bat ke baso tenat bah ke long ba ke kemi jong ka kam syam lakang. Bat ke la syuong ya ke lusi ke kun jong ka. Ba ke day ban sumar bah ya la de. Haba ke lusi ke layo sngo ya kita ki kentin na ke kemi. Keladan ke jeng sngo artatin. Namar ba kata ke jaka ba ki temu ban lay dru ke day ke bajengai bah. Handrai namar ba ki parlok prabayo syuti lang na kejing pule kila poisha kata ka jaka komta kalusiru kala leit la ka leit sha kata ka jaka lembat ki parlok baraba phai biang sha ka karla bat ka tamsin kine baru arngut kila dap da kejing kemen namar balayo syuti bat balayo syang perthai kumne harangkat kejing mut jing perkhat haba poisha kata ka jaka kanlong ka jaka ja thai komta kine baru arngut ka karla bat ka tamsin Kibadai si best friend, bat kat ba kidang krek banile jingi kai shwa habich. Lapan iba kalusiru kalapoi sya kata kejaka, bat kabadang selfie marway hajrong lum. Bat kinong wan chung okai sya kata keri klau la antan. Badan tangki kentai sudah kumbashi pongon. Henry ki yadan lala kejong. Bat ke ei kebajaya ki baro ha kata kejaka, tengin pet kam syakman. Kat ba ke karla bat ke tamsin kidang yamare banile jingi kai no shabich. Ladan wewgang ba kerteng Michael, bat ubadang pet siar yaki na jengai. Bat sya ka wei pat kaliang ladon biang sa arngut kibala temu ban ap thap ya ka karla bat ke tamsin namar ba kidang dei kisamla ki bapa ka bah kumta kila shondur tu bat kila pha sha bos jong ki ba kerteng Stefan mentala songthu ba kine ki breu ki dei kinong khayi kan thai shabari kumta kila fun sha bos jong ki da ka ba kali kumno ka biang ne em kane kamar habau bos jong ki ulong ba ka biang tip top kila stang ban ap thap ya ki andala kham kan ja breu Handrai kat ba kidang esong kai that sengi hang ta. Ladan biang sa wei breu bawan keren yeki. Bat tau dei ba kerteng jut. Bat ula keliru ya ka kerteng jongki. Kumta kilaya thu ba kedai ka karla bat ka tamsin. Bat nang tau la keliru ya ka room number homestay jongki. Handrai ka karla bat ka tamsin ki bam syam la bana ba pli. Bau jut ula dei ban unong penyok breu. Na ka benta ka kam khayi. Kumta ula ajeng tip ya kita ki ken hun runar. Ya ka jaka sa jong ka karla bat ka tamsin. Badaba kini baru arngut kila lek biang sya homestay. Bad kat ba kidang isong di ipengat bad tem martat da kejing ruai. Ladan bawan tit jengkang ha ka kamra jongki. Handrai onda ka karla kala lek ban pli badai mano. Kensan kala syabat bad kala syaset ban na kesentur jongka. Ketamsin ke badang sultanat harangkat kejing ruai. Kamsyam la bena ba ka karla ka best friend jongka kala syakit nap. Handrai tang markum tahi kala yosngo ya kejing sawah. Da kejing sulingo kala lek khat bad wat ya ka karla. Handrai ke karla kam syam ladon syuang ta. Kat ba kadang wat jela ke parlok. Makaru kelangat lang ha keju ke apot. Handrai menta tu ngini pet kin le ayu kita ki runar ya ki bro arngut. Handrai hato kita ki prangut ki badang sa ki bawan kaisha kene ke jaka kan thop ya ke lusi. Kidang imne em. Kini ki runar tang marayo ya ke karla bat ke tamsin. Ki lara abay wud syayeng jong bos jong ki. Na kebenta bandino bat ban supply ya ki syabar. Handrai hang ne lapa bau Andreas ru udai wei na ki ejan ki ba supply kan thai ban yarap ya ka kam khayi jong Stefan kumta kine ki runar kila taps nan ya ka karla bat ka tamsin ha ka ru Handrai hapo kata ka jaka la syam ban ba ka Lucy ka Robin ka Annie ka Chul ka Olivia bat ka April kumjuru ka parajong Jud bat ka Linda menta kine ki samla baro syuphongut ki badang yuk syuti na ka jing pule ki bawan kaisha kane ka jaka Kilangat penban ha kasyrip jong Stefan bat Andreas. Bat deleng bau jut ba kalusiru kasangat ha kasyrip jong kirunar. Handrai kebalengo pat kalongkat ba ya katamsin pat kila syute ha jing tia. Bat set ya kasentur jong ka. Kumta kat ba kine kirunar kidang bun kam ha kata kejaka set breu. Katamsin marway kelai le ban kesait tang ban lait nang ta. Bat kaba penlengo pat ha kata kejaka set ya kita ki kentai. Ba arngut ki bala syakit nap hang ta. Kentup ya kecol kila day penban kinong sumar ya kita ki kentai ki ban sasya khayi. Baradin kata pat lagi i bau Andreas. Ulami syabar. Ban ai bainong yau jud na benta bau la penyok breu. Handrai hadin keto kenes ngi pat wujud ulawan jengok ya kita ki kentai. Namar bau las ngopap ya kejing ka maisuk jeng uda ka basniu.
bawat gila ke jong kepararu kenshu kum ta utang maria rung hang ta kini kikin thai ki bapoi ha kan ka jaka leng ba kijing shapen bi au kila kan roi bat kila bitar bahaya wujud kan thop ya ka Lucy ka Carla bat ki wede wujud ha kan ka sngi la song sen ai ka la ya ki kum tau la batai sop sop ya ka Carla ba ka dai ban ngai ya ka plan jong u bad ula phasiao ya ka ba ka dai ban shimut wud ya ka ta ka dawai pen yo thia ha ka jing khang jong ka ta ka runar ba ula ta hanre namar ba wujud ula kran shislam ba bat ki kumta kilawan syautan no ya uban penmi no syabar batang meresya penmi no wujud syabar ka Carla kala simpan sterwood yau tau dawai kat kum kejing hukum na wujud ba kadai ben le no ya kata ka kam la Simon step lada ka kwa ben laj no na kene ka jaga ka Carla ha kene ka por kala pen iya ka Lucy ru yau tau dawai lambat kita ki bayadon lang hang ta bakin le iya kata ka kam kum bala batha da wujud kumta kum la Shaidang step u Andreas lawan syakata kamra balate ya katamsin haringkat kijing di da kijing temu ban lebor ya katamsin hanrei uloong ya kas ngap jar bat ula pendi da kata kakiat katamsin ru kala kungu ba ya kata kijing betha jong u hanrei kumno katamsin kala yo banwang yau tau tulai na keti jong ka shiliang bat kala kenrup yau bitar bat kala tit nakli jong Andreas tang mari kala nu Andreas katamsin kala phat krat word marway hanrei Michael lai iya kata kijing phat krat jong katamsin kum tau la shim ya kakali bat be ya ka namar bala hukum dau Andreas bat ula bitar bahas phang kata kijing laj phat no jong katamsin bat kat ba katamsin kadang phat krat marway na kata kajaka layu iha kata ka step ba ka Lucy kala kro ya kita kinong up da ka boang balong ne amban ailang lam ya karu ya kata ka kiat jongki kini kinong up bat kinong pejaki kila shobik hijai kumta kila terwaya kini kikin thai ya kata ka kiat jongki hanrai shwa bakin le ya kata ka Lucy kala ong pen phai shwa shakan ro ya ka CC kamera bayu sha dom how bos jongpi kumta kini kinong up hang ta kila ngop hijai bat kila le kumbala ong da ka Lucy kumta ka Lucy tang mareshim kala mar shwa tok hadin kata kisaya khle dawai bat kila le hitek kumbala batha da wujud enen kasngi hanrai bos jongki ulai ilang ba ka laptop balai ba ki pen phai ya ka CC kamera shakan ro kum tau la phone bat kali naki hanrai kita kinong up kila shu ai daw bat kila ong up tang shiphang tangmar kum ta la so thu ba kine kinong up tang shiphang hi kin sa jam jai bat kila le man le ru ban kin roi pramaki bat ya sho hapo kata ka jaka set khnang ba kita kinong up kin pli bat kin wan penya khlat yaki phause tangmar ya pli ya kata la bat utau we ula yap yo thia kita ki kin thai ba sha set hang ta kila yardi lupa baro tangmar ya pli kila khruit yaw nong am bat kila shim bat ra da kitiar kitar pen mensau kat ba utau we nong apat jai ula yo thia klem banashu kini ki kin thai tangmar yo ban mi nang ta kila sanlat na phang kat ike bawit halenti habau Andreas ulai iya kata leng ba kamera ula khot iki briu jong u ban phabe yaki handai kini ki kin thai baro kila khruit na phang bat penyap yaki baradin nang ta kila yo ban mi shabar bat kila yakrat lala ka jong syakata ka jaka kila shuya phet tang ban la im tip shain poi hanrai kine kirunar kia le be ban be thong yaki haban da yo bat kila penyap dusman ya kita ke kentai hakar kom ka be ishar khai bha hanrai ka Carla bat ka Lucy pat kidang laj im bat kila yo lat ban phetri ban palaj im ya lede na ka jing ya phakti jongki hanrai namar ba kine kirunar kidang i badang don ki barang im arngot ka Carla bat ka Lucy kidang thwet haban da yo bat kala long ka ba ishar khai bha ya kata ka jingwat jongki i kumba kin sabam im mod ya ka do jongki la rakin lam hanrai ka bakam ima khandiat kalong ba ka Lucy bat ka Carla kila ya phet la ka jong kim sham lai kendu langshu hanrai ha ka ba khadu kat ba ka Lucy kadang yele ban phetri naki kensan we runar ulayo ayaka bat laksi na urendang jongka hanrai ha pedang kata ka jinglan nyar jong ka Lucy bamla shu ban batai ha shwa ban dukut mensim ka Carla kalawan poi top hangta bat kala mai ya urendang jong u kumta ka Lucy ka salat im batang maria khinang ta ka Lucy kala dungdus mandak katari nakakpo jong u kumta tang maria penyap yaw ta we runar baro arngut kilay mi nang ta bat phatkrat hadin kata lawan lap sa we gang usyam bau tau parlok jong u la sha penyap ha ka Carla bat ka Lucy kumta tau runar la jing tip shaw Andreas u Andreas ula phawat biang yaki haban da yo bat utau runar la yo ya ka Carla bat ula kuraya ka haban da imahi khai menta ka Lucy ka sa marwe hajing lengo bat hajing temang naba ka Carla kam dan shu hanrai kat ba ka Lucy kadang wat ya ka Carla ka syam bau tau runar ula kre ban penyap no sendan ya ka Carla hanrai kine ki kentai kilong ki baslur walau de ushin rang breu harangkat kitiar kitar kila shim dau mau bat sanga thor bat thar na ka dur khmat jong u hadu bo unda jam hijai bat kumno ka Carla kala yo ya weu ling khoding ban ya pa
Keladung senan rak na ki kemat jong u. Hadu bu undaman la so sat hang ta. Ula syujai rumah klem ki kemat harengkat ke jing korden. Bat kekarla bat kelusi kilaya pet no nang ta. Tang maridep ai bai nong kat kumbau lale. Henry Andres ubedeu ejan jong Stefan. Bat unang penpoi kente sabar. Namar ba kekarla bat kelusi kilala im. Ula keno bat pensitom yaujud. Da kaboang badai na kadau jong u. Ba kini ki kentai baro kisalat pet. Henry wujud uklem pediap ulawan mi biang ha kata kejanmet. Bat hamar ba kalusi bat kekarla kimut ban pet no ha kata kamit da kata kawai kakali. U Andres ulalap biang yaki. Henry ha kata kapor lawan mi da wujud. Harengkat ki jing jauh senam na balasya penyistom ha u Andres. Henry ha kena kapor u Andres ulat temu ban penyap yang ya wujud. Wujud uluang ap kendiat. Udan ke surprise na kebenta jong u. Henry u Andres ulas siat baik na keselang jong wujud. Bat deha kata kapor ba kekarla bat kelusi ru kilayo ban pet biang. Bat ha kebakut lapen i kat bau dang wat ya kelusi bat kekarla. Ladon ba bom daunar na kakli jong u ha kata kemet. Bat andau Andres ula kendit benriu usyam. Baula syaset kelaya ledeha kata karu. Baula set ya kikentai. Kalusi bat kekarla kila penstom bat penyap sendoni u ha kata kejaka. Kum kada kejing siu keliang ya kejing liak jong u baro. Menta baro kirunar kila yap lut. Kalusi bat kekar laru kila im lai lut. Bat namar ba kimi ki kepa jong ki kila wat ya ki bat kila ajing tip sya ki pulit ba kidai ban wat bek ban penyo ya ki balaja. Kum ta kila wan syauda ke helikopter setang ya kalusi bat kekar la. Namba baro kila sya penyap. Bat la antat ba ketamsin ru ke badai ke best friend jong kekar la kala sya penyap. Menta sa stang kakarla bat kelusi ki badang im. Bat ki balayo ban lek pai leng ba ka helikopter jong ki pulit. Ki bahayi ngasam jong ki ladap da ke jing kemen. Bat nang ne syakmat pim jadi syu ban lek syang tang para kentai. Lane klem ki bahaying. Bayo kum kene ka apot kan wan lap ya pi. Bat kum ki jing jah seora ki baja menta. Henry to bleyun sumar ya pi baro ngin sai kendu ha ki wipat ki video kublei shibun.